Kat nang he nang san lahikai yengi ban bod bet yakijo kilenti kiba kiwei kilayan. Henry amdan pat ki ban keli hatu pila mo ban yeng hala ki jong ki kejan. Hatu pila ban yakun persya ya ki jing ban wan ra ka jing kala ban kentiu lang ya ki imlang salang. Kalenti kamlong kabasok. Kalong kabadap de ki jing ba jing janjar. Henry, ya kito ki ba ang nuot ban pen urlong ki jing temu ki jongki. Usok ka jing tre shitam un pen wandor. Am tang ya kalawe jong pi. Henry ru ya kalawe jong ka imlang ka salang. Wat kuslay? Pimnan kamanyat marway na marke Chief Minister's E-Championship Challenge 5.0 kadan hang ni ban kersyan ya kito ki bertemu ban kieu artat. Wat hapdeng giding penkiang. Kenia ka jing yako kan plilat plilenti ya pi bapinyo ya ki jing hikai ki la jing yaram bat ki jing kersyan ha ke bapila ban penpau perthai ya ki sap ki jong pi. Kenia ka challenge ya ka bala penmi da ka sorkar Meghalaya la pinwandur ban kersyan ya ki kamla jong ki bathemai bat ki bedang shisdang. Kalong kerensan ke ban ai jing yarap jing hikai bat jing kersyan ling ba ka Primes Incubation Program ka bakhendai benai. Lada pide ginong sang snong jong ka jela Meghalaya bala don lupa ya ki kam khai pateng ka ba phikwa ban kintio kani ka long ken kalat ya phi ki nyo pusan ngot ki ban sha jet kin yo jing kersyan ki kam jong ki ha kerukom jong ki grants ha ka ba lai pusan ngot ki ban wan shakmat kin yo arlak tingka bat ki saw po ngot pat ki wei kin yo ka jing yarap ka ba shilak tingka. Nalor kata, pinyo jing mentoy tu, da ka jing syahi kai markmat na ki riu shimet ki bala benanam. Kumno ban sandor ya kakam, batru kumno ban yo jing yarap ha ka liang kapisa, ka yo kahat, bat ki jaga tre ki badan hasilong batura. Kala day kapor ban pen urlongi ki jing pos niyo, bat ban pen wandor ya kalawe jong pi. Kapor jong pi kala day menta. Kapor jong pi la day menta. Kapor jong pi kala day minta. Ka KSU Langkanma Area Unit hak sithok ding jang tayo kalalet jurep ek jinglong jingman jang surak nadu na kasnong nongjeri shadok konjoy. Bad kalalap bakene kesurak ka badang sedap siang rong mentadang henreu benai. Kala ada sniu no na kajing tre torti ka Dhar Company. Ka KSU Langkanma Area Unit kalapan pau kejing songkya ba kejing bitar ka bakrau lo kejing pertrai torti ka Dhar Company yak surak tulen Ranikor Nonghelam Mahesh Khola Bakmara Road. Ka KSU Langkanma Area Unit po kejing alam uyo Anis Hasha Presiden rangkat kidkhot hak arp santre gurisau arhajar arpusau kalalit banjurip ikne surak na nongjeri chado konjoy bat kaseng kalalap bakne surak ka badang dep ban siang dang hapok kan rubenai bat ke basungsi kalong pamenta kene ke surak kala jot bat kholun kaseng kalapan pauru ya kejing sngolengok ke bakrau lo kejing pentrei kene ke surak da kene ke jok ke company ha ka ba ya ke benta ke benengkong kata nado khat pramer chanong jeri kene ke company kala trei bha kat ba ya ke benta ke baar na nong jeri Mahesh Khola kejing pentrei kalong mar kongpong bat ke basngau thamula kalong bana kene ke surak hadu menta dang ya tang ki kali bagi trok jong ke company ndai ke surak kala kholun kumta na kaliang kaseng ka kentui kene ka company bagade ban siang rong bha ya kene ka surok lem kumta na kaliang kaseng kamban se ban shem daki senjam ki bateng naleng jungi ka KSU Langkanma Area Unit ngilawan jurip ya kene ka surok bana kene ka tulen mo nanong juri ka bana khapra sanong juri kene ka phase 1 nani nanong juri sanesa moskula kene ka phase 2 te ngilap ba ki surok kidang tray namba bun bakilajot pej kini surok pej kilajot masa sendam ro ngila kene kendu kini ki manager jong ni kotok jong kini ki company mo ngila pen sngo ki kene ka jing le torti jong ki kene surok
kila repair khususnya nih kila ban beng kini kila repair beng ndai mentar lajot tang mentar dang kumba san rubnai kini kila adap ya kini kasurok ndai mentar pelajot PUI menen adu na nong jeri saduk senes nong konjoi baru kasurok kajot te kai kabangi kuat mentar kalong ba ni kerpat beng ya kini ke company ke baterai kini surok sobha baterai bah pendep bah kini repair bah kini lam kumta ngi kum kaseng ngi hap sim da kisin jam ki ba kam e ngi ai ka khobor ro ya ka sarkar bro ko wei ha ka jing lam jong ko menteri lang ba korot sangma sobha ban pej ban khmi bha ya kane ka banta namar pi ai ne surok pi wara yo ne surok nakam ta ka jing lang jong ku pej ba bro jong ki bri ba song kane ki dong ki thain bat atat kane ka surok ka penyasno ya ka Kasils bat ka Garo Hills. Kani ka surok ka nani na po khat pra sadu sa bakmara. Kani ka tulen. Te kini ki pajba lasai ki daladip kani ka surok ki pajba ki jimurtoy ko long kini ki paj Garo ru ki ba nang na po perlo Garo na po Garo Hills ki ban dai don kam sa po nong ba mo. Kasilong ay krap kapatsuk ya kiro. Bar ka jimurtoy lang yang ibaro ki basa sa kini gidong gitain. Handai ka jing le jong kani ka company manta kapan sosi yang ni balai na barba ki tray tang dep tang pan diop sal abel sakoi nga ai kini ka khobor ya kini ki engineer ni konsultan jo kini ki NHRDCL ro makiru kini ban pej bahaya kini ka kam kisong berki kidon hani menta ki ban le ayo ban budin ya kini ka kam dai maki pade kisong muja kisu sai kidon sai kita ki engineer jo NHRDCL ki ban pej ya kini susu kajing sang thomala kalong ba pej unio surok mas der sinamo padon kali bayat dan kini kali rit jong kini snong na po konjoy na po ronongai kini padon ko wei kali he bayat yang ni surok tang kali jong company hi kali company jong kini baterai ni te kini ke balong sule ran mo company ko wei nambar ba kidang ye tang kali jong ki kala jot no surok te kini ke long ka ba mo kubor ka ba songsi bha ngi ki pej ba sane bat ngi ban susu subha sarkar de besim kya lo kini ka benta lamgum ta kasyang ingin sim da kalti ka bakham e